Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 42, ka dkhot kaba 11. Balei pha long kaba la pynnoh ko ka mynsiem jong nga, bad balei pha pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen pha ha U Blei, naba ngan sa ïaroh ïa u pat, uba long ka jingkhiah ka khmat jong nga bad U Blei jong nga. Ha kane ka step ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ïa ngi ba ngim dei ban noh mynsiem. Kane ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba lada ngi noh mynsiem, kaei kaba ngi dei ban leh? Ka jingnoh mynsiem ka ju wan ha ki briew baroh, kam pher la u long uba khraw lane uba rit, uba riewspah lane uba duk. La ka long ha kano kano ka jait jingim kaba ngi im, ka jingnoh mynsiem ka don beit. La phi long ki riew paidbah lane ki briew ki jong U Blei. Ngi i ha ka Baibl, wat ki briew ki jong U Blei ruh ki noh mynsiem. U Elijah u noh mynsiem. U Jonah u noh mynsiem. U Moses u noh mynsiem. Shibun bah ki briew ki jong U Blei ngi ïohi ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ka don ka por ba ki noh mynsiem. Te hynrei lyngba kane ka jingthoh ha ka ktien ka jong U Blei la pynkynmaw ïa ngi kumno ngi dei ban leh ha ka por ba ngi noh mynsiem. Kaba nyngkong eh, haba ngi noh mynsiem, ngi donkam ban kylli, kata ka long, balei ba ka mynsiem jong ngi ka noh? Balei ba ka mynsiem ka jong ngi ka noh? Kumba u nongrwai Salm hangne u kylli, u ong, balei pha long kaba la pynnoh ko ka mynsiem jong nga? Hangne ngi ïohi ba u nongrwai Salm u ong ïa lade hi bad u kylli ïa lade hi. Ka jingai mynsiem da kiwei ka long kaba donkam bad ngi donkam iwei ïa iwei. Hynrei ka don ka por kaba ngi hap ban ai mynsiem da lade ïa lade. Ngi hap ban kylli da lade ïa lade. Lada ngi noh mynsiem, kylli, balei ka mynsiem ka jong nga ka noh ha kane ka sngi? Balei ka long kaba noh? Kum u nongrwai Salm u kylli kane ka jingkylli. Bad ngi ïohi ïa ka jubab hangne kumno ban lait na ka jingnoh mynsiem. Ngim donkam ban len ïa ka jingnoh mynsiem. Ngim donkam ïa kaba ngin ong ka biang beit lada kam biang. Kata kam dei ka jingshisha. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka hikai, pynkynmaw ïa ngi ba ha ka por ba ngi noh mynsiem, to ngin buh ka jingkyrmen ha U Blei. Ngin buh ïa ka jingkyrmen ha U Blei. Hangne u nongrwai Salm u ong, ïa la ka jong ka mynsiem, to kyrmen pha ha U Blei. Ban kyrmen kaba mut ban khmih lynti ïa kaei kaei kaba bha, ban khmih lynti ïa kaei kaei kaba khraw, ban khmih lynti ïa kaba kham bha ban ïa kaba ngi pan lane ngi duwai. Kata ka long ka jingkyrmen ha U Blei. Bad ka jingkyrmen ha U Blei ka long ka bor na ka bynta ka mynsiem kaba noh. Bad nangta shuh shuh ngan ïaroh ïa u pat. Ka jingïaroh ka long kawei kaba lah ban jop noh ïa ka jingnoh mynsiem. Haba ngi nang ban ïaroh, ngi ïaroh ïa U Blei la ka long ha kano kano ka rukom. Kata ka bor jong ka jingïaroh kan beh noh ïa ka mynsiem kaba noh. Bad kan ai pat ïa ka bor ha ka jingim. Bad kata ka jingïaroh kan pynkhiah ruh ïa ki khmat. U Blei u long uta keiñ uba lah ban pynkhiah ïa ka khmat. Ka jingkhiah ïa ka khmat kaba mut uba ñiad noh ïa ki ummat, uba weng noh ïa ka jingsngewsih. Ha kane ka sngi kylli ïa lade, balei ba phi noh? Hato phi buh ne em ïa ka jingkyrmen ha U Blei? Hato phi ai ne em ïa ka jingïaroh sha U Blei? Katba phi nang khñium, kata ka jingduh mynsiem kan nang jur ha ka jingim ka jong phi. Hynrei haba phi ïaroh ïa U Blei, kata ka jingduh mynsiem kan jah noh. Te nga kyntu ïa phi ha kane ka por, wat nym shah ba ka jingduh jingkyrmen kan synshar ïa ka jingim ka jong phi. Sdang ïa kaban ïaroh ïa U Blei. U long u nongpynkhiah bad ka jubab ka jingkyrmen na ka bynta jong phi. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.